Kasang Voice of the People Party VPP kala banjur ya ka sarkar jilla bakade banthong ya ikong ada sisa nongran IPS kum ka DGP bathama jong ka jilla mekhlaya ha kerwa bala plat Dr. Rabas Khambar bo ubolong uno aktin ja kasang gal ong bakani ka officer latip ya ka kum ka batwit trikam aitilot ba khamtam ya ka jingla ka jong ka mantri ya ka kam kasang gal ong ru baka jong thong ya ikong nongran kum ka DGP ene hedu jong ki pulit ka jilla umtam makan long ke sarong ya ke jela bade ke jela hi par koi ni ka long ro ke ju kapor ke sarong ya ke jai benriu makan long ka hedu ji benda plan ki jai benriu try molok ha ke ju kapor ke sengkal ong rup ke jing thong ya i kum ke hedu jong ki pulit kan wana ke jing try kam ka jana pen jong ki pulit bar ki pai ma maka jing tip ku jong ka ya ki jaka ki puta kam juru ki jaka wa chanong kan dong rup ke sengkal ong ke makan long ke jing le siliang ka bakhrau dara ke jela ani ka sarkar kam la banthong ya i kum ka DGP jong ka jalla hakam de baka dina kalen jo ka seng sa ajing tho cha ka sarkar hakandai tarik matau banai